Ujor phi mo shano shano. Ile mar lei. Ïa lei ki dom jem snem ra. Ïa lei ki bam jem snem. Hano leh ki mar lei je ki. Ka ju hi biang. Ane pdeng, ane pdeng. Syngrong, no? Tapi Syngrong nei, ha ki ja jong kine ki ba i jong nga kine ki product jong nga, kam ym rung. Nei kan ki jaiñ. Dei kaba sngewsih dei. Haduh ki ja te. Dei ka daw mi sawan. Hoi, ki thaw, ngi ta nai thaw. Ngi dei ban shim tang kawei ka mynsiem ka jong phi dei ka long bai. Ngi kyntu ka sorkar ba kan leh noh mardor. Ban pynbha ïa ka surok, ban pynbiang ïa ka jingbieit jingbiang paidbah. Khnang pum pum ruh kat ka jingbatai ki stad sien ka long ba ka jaboh ba miet pum pum ka dei ka bih ka bha ka. Kata ïa u tor, kata ïa u snam. Te kali ka kynsan. Hynrei lada ngi ngin ïeh noh nangne ngi sngap ïa kaei kaba pynthame ma ki pynlong pynlong pynlong. Ngi mih hi haba ka jingmih ngi mih beit da ka mynsiem kaba khuid. Ngi dawa ba ka sorkar kan sngap lem ïa ka sur jong ngi ki barit. Oi, sa phin de phi ai tang ïa ka surok te phi mih ai de shu na kyndong na pum pum. Dang i oi te driver to ai bha ruh um treh. Hak ïa ka pum pum na tu ba don na side side. Te phi phi mai sha na side. Phi phi ai tang ka pdeng surok te. Ka te ka pum pum ba na. Man phi ka pa surok ym don um ni la. Ym don ni pum pum. Ha kan ring ïa ka ko. Pum pum. Pum pum ka na ka ring. Ym don te don ha ko yu. Em, ma ka dei kan khat fiang ïa phi ka pum pum. Da phi khat ïa pum pum, myntoi ïa phi. Na ka jingmih pum pum ne, ka ting ïa ïa. Ma ba khang noh shuwa ne. Simple. Ka sa bi ïoh. Ni wat ai ngi de. Ai ka safety na pa ja. Te shum tau bi na kata mo. Te ngi shong wet tang kata ngi ym ïeng nangne, ngi ym ïeng nangne. Ngi ym ïeng nangne. Ngi ym ïeng nangne. Ngi ym ïeng nangne. Te tak nda phi la don ki wan kular ki ba nalor. Te ka mut lada ïa kaba ïong kynlih noh, te ka mut ngi ngin mih ka. ba shu pynthame kai mo la shai shi kajuh. Lada ki lah ban khot ïa ki pumpum na kynriang ong, ka pumpum eh. Em, ka myntoi re ban khot, lane ka myntoi re ban pyntheh um, la direct ïa pynsiang beit ka rong ïa kane ka lynti. Ngi dawa beit ïa kata. Suda ban ka plastik suda baroh khoit la cover plastik ma. Tang shu plie khynja la rung u pumpum ma khynja. Tang shu khynja ka pliang u pumpum ma ka pliang. Ka pliang mynta, mynta. Kane ka dei ka corona kaba khraw tam, ka corona jong ka pumpum ha nga hangne hapoh mer jong ngi. Ngi ong ba corona u dei une u corona uba ma, ba sien tam. Ngi don ruh na ka liang jong ki seng rangbah, kum u rangbah shnong jong kane ka Paham Mawleng. Bad ki riew rangbah kiba ïadei bad kane ka area hangne na Paham Mawleng bad na Marang ki ïa synrop lang bad ngi ha kane ka por. Bad nalor kine ki na ka seng HNYF ruh ki ïa synran lang bad ngi. Bad ma ki ruh ki sngew dei hok ba ban ïa kyrshan ïa ngi kum ka skul ba ka jaka jong ka skul ka dei ban long ka population free, pollution free. Ka dei ban long kaba jar jar kajuh ka por ruh ka dei ban long kaba khuid. Te ka skul jong ngi na kane ka jaka kaba long kumne pumpum kam da jngai eh, ka long tang duna ïa ka 200 meter. Te ka jingbeh jong kane ka lyer ka tap shaduh ka skul ka jong ngi ruh. Te dei na kata ka daw ngi na ka liang ki nonghikai ngi sngewkhia ba haba ïadei kane bad ngi kwah ba kane ka jinglong ka bym bit bym biang ka dei ban long noh kaba bit ba biang, suitable for the student and for the community as a whole ha kane ka area ka jong ngi. Te khyndiat kumba phi ong phi mynta ba ka jingpumpum ka mih nangne, ïa kane ka jingeh phi la mad la katno snem mynta, naduh mynno phi la mad ïa ka jingeh? Namar ha ka jingsngew jong nga bad ka jingïasyllok jong kine ki paralok nonghikai, nga dang, nga dang hikai tang mynta 2 snem. Hynrei kumba 3 snem ei ka la jia kum kane. Bad na ka liang jong ki seng longkmie ruh ki la pynpaw hangne ba ki la dep ban oppose ïa kane ka jingeh, ki la dep ban khang ïa kane, hynrei na ka liang jong ka sorkar bad na ka liang jong private sector lehse, lehse kiba shimti ïa kane kam kim leh ei ei. Ta ka daw ngi na ka liang ka skul ngi hap ban mih hangne mynta. Te khyndiat halor kane ka pumpum, nalor ka jingjakhlia kloi ka uniform ka jong ki. Ba ka dei na kane ka daw hi. Bun ki khynnah skul jong ngi ki long syndiah man ka por, coughing mo. Te ba ïong khlieh, kane ka jingba ïong khlieh ruh ngi la shu trai ba na ka daw jong ka jinglong pumpum palat. Te ha ka aïom slap ngi ki kham duna. Hynrei ha kine ki aïom pumpum naduh bnai December, December ngi don klas. Te ki ïaid ki ïeng nangne khamtam ki khynnah kiba wan nangne kiba ïoh jingpang majority kumta. Ki ïoh synriah, jyrhoh, ba ïong khlieh. Te ngi ong ba ka lah ban dei na katu ka daw hi. Namar katu ka longïing hangtu baroh kitu shi lynter ki dei ba shah tap pumpum. Te ha ka por slap te kham duna, hynrei mynta ngi ba bun ki ïoh pang kumta. Te dei na kata ka daw ngi wan. Te shu buh lada na ka liang jong u trai jong kane ka kata kumba i hangne mynta, lada um lah ban leh ei ïa kane ka bynta ban pynbha lane ban ïada ban shna kata ka black topping hangne, te kaei pat na ka liang ka jong phi hadien jong kane lada kim sngap? Na ka liang jong ngi kum ki nonghikai jong ka skul, lada kim leh ei ei hadien kane kaba ngi ïeng mynta ka sngi, ka mut ngim banse ban hap shim ïa ka action kaba kham heh. Bad ngi hap hi ban ïa cooperate lang bad ki KSU, bad ki seng bhalang, bad ki seng bha, rangbah shnong, ki jong kine ki rangbah shnong kiba don ha kine ki ka dong ka thaiñ. Ba ïa kane ngi hap ban lockdown, lane ngi hap ban, ki hap ban leh ei ei nangne shakhmat. Lada kim leh ngim banse ban khang tala ïa kata ka. Ïa lum lang hangne ban shong pynlaiñ mangor ha khmat jong kane ka kata kaba mynta hangne ryngkat bad ki khynnah skul, bad ki shnong, kumjuh bad ki katto katne ki seng. Kaei kaba la pynlong ïa phi ba phi wan ban shong, kaei ka bynta? Kata ki pumpum ne namar ngi kum ki longkmie ngim lah ban shah ki pumpum. Kata ki khynnah skul, kata ka liang ka ïing ka sem ka bam ka dih la dap.